ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Uba Himalaya Shangpliang ubalong u MLA jong kaseng Congress na Mausan Ram constituency baru balong ru unong aiktin jong Meghalaya Pradesh Congress Committee haka arteri gubnai nailur arajar arpuai ula sanga teng ya ka sarkar jilla halor ka jingbumbu din bantai no ya ka Medical College hapo kani ka jilla Meghalaya wala ka jilla kan saya lenti syaki maumer jong ka jinya lenti ka basan postnem haka jingyo ya ka jilla ka bapura haka jing ya keren bat kilat pathai khubor ba Shangpliang ulaong baga Kongres kalaburu hakmat ya kani ka mat banter persya ya ka sarkar jilla hapo ka dorbar senra jong ka yeng dorbar thau ain ka ban salong ha ka shipotri ubnai nailur arajar arpuai ba ga por ka sarkar jong ka Kongres kala sanction artli ki Medical College kawe muta ka tura bat kawe muta ka Shillong de ya ka jaka hatura la de penyo de ka jing tray la alot amdon jing AA shatura ba ki kontraktor ki la ya cha ya ka jing tray apo tura ka jing e kalong yangi hangni ha Shillong nakaliang ka health department kila shimpor hadu kata ta batang ban finalize ya watang ya ka jaka nungkong ki ong kin le hang tai ha ka TB hospital nang to ki ong ba kin le sha sauli nang to ba de manda ki ong ba hab da yit jaka dakawai pa de kerpang tangban sinai kani ka Medical College po Shillong te kalong ki ge ka basusi ban yu iba nakaliang ka sarkar ki shim kia ban pendep ya kini ki Medical College nako ban ong tangkawai ngamdei bang ong bang keno yano andre nadu ki por menshwa laka de ka sarkar Kongres ne laka de ka sarkar jongno ru jong ki regional ki lawan ha beteng to ha ki por arajar pra arajar kandai ter ka jingkli kalong bat ka jing susi kalong ba menta hau arajar arpoar ni ngin rakhe ya ka jing dap san posnem jong ka state jela jungi ka ba susi kalong ba hadu menta san postnem tang ka way ka Medical College ru ngimpat la ban penyeng hapo ka jela jungi kalong shisha ka ike ka basusi umdan engineering college umdan medical college te namar kata ngi day bangin dawa bangi day ban donno ya kini ki Medical College bat ki engineering college hakum kan ka por pandemic ki khon samla jungi haba ki pass bha ya ki exam jungi kimyo tang ban le chaba teng ka ban ka jingduk teng ka ban ka jing e teng haba duna ki percentage kimyo wat tang ki seat bakin let ben pule shaki college ki babha shabar telada shisha ngidon ka Medical College ka state la jong la ngidon ki engineering college ka state la jong kat no kan long shisha ka jingker khu ki khon samla jungi bakin yo e la ki degree hala post state jungi bat bakin yo ki kam ki jam te namar kata nang ni syakmat ngaken tu ya ka sarkar ba kan pej bria ba kan pej ba ngi de ban yo no ya kini ki Medical College hang ni ka jela jungi ya kani ka kam ka jing bomdon ya ki Medical College bomdon ki engineering college tengi ngin ra be ya ka sarkar ngilabu ya ka short duration discussion on the failure of the governance jongka state jungi te kini baro hilong kimat ban ya discuss ha ka dorba thoan bat ngin sei kita baro dia ke jingduna ya ki jaka pule ya mta ki khon samla jungi ni don kam ya ki engineering college ni don kam ya ki Medical College ni don kam ya ki nursing schools ni don kam bon ki baro kha mta ki khon samla jungi ngim kwa ya ki khon jungi bakin mi na Shillong la ne na state jungi ban le ban pule shabar kat bala ni de bangin island ya ki bakin yo ban pule hala post state la jungi